Naba ki khynjem, mano ban ibha samla ïa ka, namar ba ka dei kaba jituh, ha ka por mynsngi ruh ka thiah. Hynrei u Bah Kulal um shym la khmih lynti ba kata ka jingthiah sngi jong ka dei jong ka Kong Pyrkhat, dei namar ba ka kwah ban kham pynsting ïa ka jingmut jingpyrkhat, ban lait na ka jingsngewsih bad jingpyrkhat than shaphang u Bah Kulal. U Bah Kulal u kmen shibun eh ba u la ïakynduh bad kata ka samla kaba kham standard, namar ba ka shong ha ki khapsor, ka la kham tip shibun tylli ki rukom riam bapher bapher. Hynrei jia aïu ha ki sngi ba dap jingkmen jong ka jingïadei jong ki, u Bah Kulal u ïeit thep mynsiem bad ka poi ruh ka por ba u la klet ïade ba u don haei. Baroh 24 kynta u pynlut por ban ïakren phone bad ka, lait tang ha ka por ba u thiah ba u sangeh ban ïakren bad ka. Katba ki sngi ki nang ïaid, ka jingïeit u Bah Kulal ïa kata ka samla ka la nang jur nang jur haduh ba u poi u pud ba u la klet ban ïeit ïalade. U pyrkhat miet la bad sngi ïa kata ka samla kaba u ïeit, um shym don jingpyrkhat ei ei shuh shaphang ka samla kaba sah ha nongkyndong, kata ka dei ka Kong Pyrkhat. Haba phai pat sha ka Kong Pyrkhat, ka Kong Pyrkhat ha ka jingsdang jong kata ka jingïakhlad jong ki, ka dei ka sngi kaba kthang tam na ka bynta jong ka bad kaba pynjaw ummat sngewsih ïa ka, namar ba ka la duh noh ïa u briew uba ka ïeit hok bad uba ka shaniah. Shuh shuh ka la tip ruh ba u la don lad shawei. Ka kmen haba ka pyrkhat na ka bynta jong u ba u la ïoh ïa ka briew kaba u ïeit hok. Hynrei sngewsynei ïa ka, wat lada kiwei pat ki shynrang ki la pyrshang ban tyrwa ïa ka jingïeit jong ki ha ka, sep ei lut baroh, namar ka Kong Pyrkhat ka ong, map ïa nga, ïa mynta ngam pat lah ban rai ïa ka jingtyrwa jong phi, namar ba ngam lah ban pdiang ïa phi na ki daw ba ngam lah ban kiar. Wat sngew ei ei ïa nga. Haba ki dang tyrwa, ki peit ïa ka Kong Pyrkhat, ki isynei bad i diaw bha na kata ka daw, wat lada kam pdiang ïa ki, hynrei ban pynkmen ïa ka, ki ong ïa ka kumne, ngam sngew ei ei wat la phi kyntait ïa ka jingtyrwa jong nga, hynrei ngan ïeit noh ïa phi tang kum shi paralok lada phim don jingsngew ei ei. Hangta ka Kong Pyrkhat kumba ïuh tdong bseiñ, ka la kyndit thret namar ba kam shym la khmih lynti ïa kata kaba kam ju kham da ïohsngew bad kaba kam ju kham da jia ha ka, bad ha la mynsiem jong ka ka kren wei briew, ka ong, ani, ngam shym la poi pyrkhat ban da don u briew uba kwah ban long paralok bad nga, ka briew ba baroh ki la kyntait ïa ka. Hadien katto katne por ka la jubab da kaba phai da ki khmat ba phuh samkhie bad ka la ong, kumno phim don jingsngew ban ïalong paralok kum ma nga, ka khynnah nongkyndong bad kaba duk, kaba jynjar bad kaba la shah ibeiñ ha baroh. Uta u shynrang u wiat samkhie bad u la ong, shish phi kong, balei phi la ju pyrkhat ne em ba don u briew uba ïeit hok ïa phi? Balei phin pynlut por ïalade bad ki briew kiba isih bad kiba ibeiñ ïa phi? Kata baroh ka long kiei kiei kiba pynkhate ïa ka jingsngewbha ha ka jingim jong phi. Pyrkhat shuwa ïalade shuwa ba phin ai jingïeit shawei, wat nym shim ïa ka rai kaba kyrkieh, namar kan pynkthang bad pynsngewsih ka ïa phi. Shisien ba phi la dep ïeit hok bad burom ïa ki, phim dei shuh ban dang ïai pyrkhat sngewsih, namar ba ka dei sa ka kamram jong ki kumno ba kin ïeit bad burom ïa phi. Lada phi hi phim pat leh bha ïa ki te, te hok shisha keiñ ba phin pyrkhat sngewsih na ka bynta jong ki, hynrei phi la leh ïa kaba bha tam te, wat nym sngew sih shuh kein. Ïoh lehse na kaba phi bun mut jingpyrkhat kumne, ïoh kan sa ktah suki suki ïa ka jingkoit jingkhiah jong phi. Ïoh phin sa ïoh pang. Ka long kaei kaei kaba pynngam ïa ka mynsiem jong ka kong Pyrkhat ha ki jingpyrkhat. Ka kong Pyrkhat ka la nguh la ka khlieh bad ka la jubab da kaba ong, hooid, kata ka dei ka jingshisha. Balei tip